Phin sa kynjah ïa nga ha kawei ka sngi, phin sa kynjah ïa ka call jong nga, phin sa kynjah ïa ki message jong nga, phin sa kynjah ïa kaei kaba nga phikir na ka bynta jong phi. Phin sa kynjah ïa ki ksang kti jong nga kiba nga kdup ïeit ha shadem jong phi. Phin sa kynjah ïa ki kti jong nga kiba nga ktah ïeit ïa phi. Phin sa kynjah bad tmang ïa nga ha kawei ka sngi kaba phin poi pyrkhat ba ngan don jngai na phi. Kane ka video ka dei kyrpang ïa kito kiba haba ka kynthei ka ïeit, ki leh kiar, kim don por na ka bynta jong nga. Kynmaw ba uno uno u briew uba ïeit ïa phi, haba um ïoh text bad phi, u lynga ka message. Bad u thaw ki bun ki lad ki lynti, la bun kam kano kano u wad ka lad ka lynti na ka bynta jong phi. Kumno ban pynjan ïalade bad phi, ban text, ban call ïa phi, la bun kam kano kano ruh. Hynrei u briew bym don por. Haba ka phone kaba ïeit jong u, um don por. U busy bad kawei pat kynthei. Haba ka text, bun sien u ong ba u la synthiah, ba u bun kam, la kumne kumtai, ap shuwa. Hynrei u shongkai bad kawei pat kynthei.